Kublai pi baro kinigilong ki kubor bamda kasni. Hagapor babun ki samla ki dang ab ye ki jingyo kam sorkar, lani ki dangwat la jingyo kam. Usamla lawan biang marwen na maupan, ula jit ye ka linti ka bapher. Da ka basyanya halakasam, bat jingyale shitom, banseng yala ka jong ka kam kayi. Menta ulalong try jong ka lawan handcrafted leather, ka jakashna bat su marsni kabadon halum siap shilong. Ka jinya lenti jong u kapin iba. Jinya lenti jong u kapin iba ka jingjom kam shong tang ha ka jingyo kam sorkar, henrei ka shong ru ha ka jingla, ban pindon kam hong yala ka sam ka jing sha bat ka jing tray minan. Ha ka ne ka karkhana rit jong u, ushnahi dala kakti ya bunjat ki marsni ki bapaka. Kenthop ya ki jacket sni masi bat sni blang. Ki plashin rang bat kanthei ki wallet ki purse ki belt ki shoes bat ki wei pat ki tiar pindon kam man la kasni. Baro kini ki mar lashna da kasni ka babha bat lapin wandur karkum ka jingkwa jong ki nong thin. Ka bapilong ya ki mar jong u ban nong ki bakarpang bat ki ban ne slam. Shuaban seng yala ka kam ulawan biang ula tray bones nem bat ka leather fan kan halat yom kra. Hangta ula yo ka jingyara banang ya karukom su karukom shna bat pinwandur ya ki marsni. Kani ka jingyo jinghi kai kala ay minsiyem ya u ban shim ya karay ka bakraw ban seng no yala ka jong ka karkhana. Habakren shakilat pathai khubor ulawan biang ulayathu bawatla ulatrei mensha hapo jongkiwei henrei ka jingthrang jongu kalong ban yeng halaki kijan bat ban thau yakalat kabala ban aikam bat ai jinghi kai yakiwei pan uloong bakawei na ki jinge ki ba uyo i kalong ba duna bha ki samla khasi ki bakwa ban puli bat trei hakakam su sni nesu juti Namar kata menta ulabu yakathong ban sengno yaka training institution lanis shlem ai jinghikai khnang ban ai jinghikai yaki samla ki badon kamon banang yakani kakam bat ban sengpat yala ki jongki kam khayi ula ongru ba ka jingpin wandor yaki mar baro ka dei ka ba ula le hi daladi Henry bunru ki nong thiet ki wanra yala ki design ne jingya thu jingkwa Bat ushna katkum ka jingkwa jongki. Kani kalong ka way na kidaw babun ki nong thit ki sngotanat ya ki mar jong u. Katkum ka jingya thu jong u ki benta ba kong san jong ki raw material kum ka sni paka ki wan na ki jala ba pher kum na Tamil Nadu, Kerala, Chennai, bat Kolkata. Watla ka jinglut kalong ka ba khambun Henry uju prashang bandi hagador ka bala bankon sha ki pat ba. Kador jong ki jacket sni balashna katkum ka jingkwa jong unong thien kasdang na kasaw hajar tingka sheneng katkum ka design bat ka jinglong jong kamar. Kadong ajingya jinti da kadai ka ba bha. Namar kawairu ka material ngimyo na shane. Te baro gitiar bangi tray ngimyo na shane. Te ngap thitlut bet na bar. Nadugi sni nadugi machine baro ngihap wanra bet na bar. Te plus ro kawai ya kani ka kam la rangi tray marway rang la tingya jinti ya kani ka dai ka ba bha te ban tray marway ro ya ka perthai mentang nginum la dai bangin wat nong tray sine satai ro ya kani ka kam duna banang
te kadi ka ba bhal dangi ya jenti kene ka kam dei ka masuk mo Karena sedang sila sang menteri yang ini yo ikan itu apa. ningtong te ngatre sa te ba paron te ngalayo jing kai i kendiat kan so ai te ngala don yo jing nang na sa te dei ka ba penlong ba penang ba ban penlong profesional din dei hi nalangi nangi hi nalade amar ngihaban tristom ngihaban pule ba ngihaban len ba daki sinam kumno bangin nang ba ya kani dai bingin su up tang banika jung ki wei ta kadai ka ba jinjar amar ngimyo 100% ga jing hikai bet dai ka ba pen hikai dai ka ba benyo ka ba penang ba ta ngihaban tristom hinalade ban kumno bangin la ban trei te pen stom kadai na ngihaban pen stom hinalade kumno bangin yat enti bangin la syu bangin nang bha ya kam Bukan ni yo iba dasi aga ni ketang dia yang ni kesini apa. Kita tak boleh kisni. kisni da gibun jaj ba kila bun jaj ba kisni da ban jar kerteng ru kala bun ba dai ka jing pendongkam ka jongang ni te men ka dei bet ka ship leda bup leda bat kau leda bat kiwai gidon ni malong ka men di ba pendongkam jonga de kita po india ru ngiyo ba de kita hi kiwai gine gi krokodai ai ru gitu along illegal tingin umyo syu ta india hi gisni da ngi pendongkam ba mangah ne di tang lai jaj ta sni masih ka sni belang bat ka sni jong muj Kesni lang burat kidi ka ship ladar bar ka good ladar ka don atli kesni lang burat kini ki penongkam menta kidi kesni lang burat te tang balong kila convert ta kata ka dur pen kala gumne Lai saya silap yo ya yang ni na meklian na sabar meklian. kini te na shabar jong mekhalaya bet sa mekhalaya not east ro ngi jenjar ban yo gani te gani ka main ba bangasim mangan po chennai na delhi bat na tamil nadu lai jaka ngasim te Yo sabar. Nai layo last time ni kini to. Raw material nai yo. Hero material te lagi dai bet na po India hi. Dai balasan ni gini te dai betang na shabari. Kabanga si mga din Tamil Nadu Chennai kita hi. Te gilasan badla shna yaki de na stay mangipat ni sushim ya kabala dap san do na shate in marsani te ngimdon ka karkhana banle ya gini bansan ya gini. Te ngiha ban sim bet na shate gila dap shna lupa bet na stay ngi suthit betang ya kabala dap san lupa. Dia hidup di bawah fitri ya yang dikatakan sih. Oh, aku kelabiang le, kelabiang le, kelabiang tak ini dekat. Ya ka ba menta te ka dei ka we ka kam ka banga so tenat tam ba gani bat ki customer ru ki so tenat ya gani ka sni bangin yo i ba ki lokal jongi hi bangi sna te ka ba menta te ngas no im ya gani ka kam de ngala so im ba ngam puak su hira ban ngan ya chine stai ngala concentrate betang ni ka kam ban su sni jacket ki pla ki bel ki wallet te ya ka ba menta te ya gani ka kam hi ngala so biang Terkonsul ki kan ki design na ki Google ne ki di wan naladian na kita bawa lagi bro. Ya ka ba menta ki babun hi ki dei bawan ai wan ra hi customer ya ka design ki customer ki bun bagi sio na ki don ki customer ki ba ki perkhat hinalade tengi haban ya dro ngi haban ya perkhat lang buat customer dan ngihap sina katum ka jingkwa jing customer te don customer gi bala sim na google te sipen kelano ya katu kendiat kan search te ngia sina bet kumta ya ba menta da babun bawan ra customer mar bangan ala diru ngampat yo su ban penbu na mentahan kan kasu sim itu menta order te ya ba menta te gi wan ra hi customer ka design da Ini presiden sini kebayang si besau si besar berberang. Dulu view orang yang ini sini dari susahnya tadi kawan na berat. am gini gisni ta gidei bala susan namar kim judan kata kesni ublang barong sau wan bet direct maru blang udai udon kesnyu
te ngimla re ban dong yo direct bet na ka rong sao ne rong tan brau rong yong dei kini bala dap san bala dap dai da ka rong apo por bakile dayeng na po karkhana Ini bahan ini dia hidup ini tidak patrai marwai, perlu tidak pendam. kata kadi ka ba ba ndai ngihap ya persyang kad bangila ban nyaban pendap ya kapur babiang jeng customer nyaban tray simit tentang haki arba jeru kadukan ngirang peli ban ha pendap ya ka order jong gi customer namar batray marwei kadi ka ba ba ngihap omban sen ma ngimdon kena banang nyarap ma patay menta ngiwat kena si style ro ngimyo bagi kena menta gila kwa be ka kamru ba kamsuk ne gane kam jongi kede ba ba jinjar ngihaban tristom ngihaban tristom hinala de ban pen yo ya customer ban pen kemen customer ngihaban tristom Hidan iu manuang halor kani tak ikut mengenai beri konstitusi. Ang na bagi kedukang jam, berbuat sensatai hidan beri bot ni skill semua. Tapi di kau hidup dia halor kani kita. Kau hidup tidak berperan. kawai ta ka kwa ban ai ban subrat ka message ki pajba jong ga rikasi hi ka dei ba ngim dei ban jit ya kakam kano kakam la dang yo ngidei ban tray ngidei ban tray stom ngim dei bangin ong ba kane kakam gidei ba kasitom te ngim tre syu ngitre no da kakam ka basuk ndrei readymade lupa handai kathong hi ka jonga ka dei ka design ka ba ngi hangni ngi sna ngidei ban ya sna ba la ka jong ka design Dapat ya ke Sorkar Meghalaya bahkan paik mat khamba sya ke samla ki badon ka mon banseng ya ki karkhana ne ki company haji kenang bo onla ban pemi hi ya ki mar karkum ke jingdan kam jong ki pai ba jing yarap ru ban thau bun ki lat jing yo kam hapo ke jila da ka jing tray hok ka jing ya sha bar ka jing angnun ban penne ya ka kam shna leda ka bapa ka ulawan biang marwen ulalong ka nuksa ka babha ya ki samla ka Meghalaya baka sam ka jing tray shitom bar ka jing nut ban ne kam hi dalati kila ban plilat sha ka jing ya chaprang bat ka jing jam ha ka jing kita ka digi men lining hajagang jangga sning ibuno kam tang kita hi tada gidon gi kibun gi tiar lada gi syong hi customer gi kwa ban kino gi genjat tiar tang gi bai flama wat mangiru ngimla bemyo isu ing tagi tiar kibun dai kitiar tagi bun ba bengin at ka sni kumno gintun tang kam ba ko menta ta ka men hi ba bun ki ba shat oda ta ka men ga dai bitang ka sni ka lining ki zip ki button kita ba Dan ini ya tu konstitusi. Aku berbuat tetap kau permulaan kau perbuat kau wonder bagi kau. kami ni ban ngimpen wandur ka jaket ka baning tong ka dei ka drop kumno bangin dro kumno bangin sna ka paten kami ni ka dei ka ne ka paten bangin sna menta da ka ne ka ban pen wandur ka jaket ka mer jeng bro ngi haban nya dro ngi haban nei swa da ka tum ka dur kumta bangi tre ngi haban nya dro kumta da kan sa wandur ka jaket kami ka dei haban sna swa ka paten dan bernyo ya ka men yang ka paten ya ka jaket Dah ini kau ini aku juga sama ada kurang na portfolio. ya ka jingya jenti ka jonga kadukan ka bamenta te kabun te kam dadai than ta talang ban diur namar ki customer ta kira yo ban chus imlong shu ku mun shwa man ndai ba don betang ka sni bar ban ba dai menta poliur ngira yo ka sni ka bastang ba ka kum ka kot sada tang 0.5 mm ro ngila yo menta ka jing stang te ban phong liur ro ka don ban phong talang ro ka don Kan ini justru di mo, justru dekat
siteng utoi pisuk nem ki no ki patrun sa ki tam habis bukan habis kinyabat apa ki cikau cekap Kataru kawei namar ba menta gila yo ya ka patoy ya ke jaket sini ta ki buni ba pasu lang ba kapetulun kamtam gi rider te bakin nyak ba kita ki dongkam ya katu ya ka patulun ru ki dongkam ya ka jaket ru ki dongkam ban ya pen macing lang ban laj ya ka kriat shit katu ki ban ka sini ke bayarap lang bro arteli hakan ni fungsi tu bimo ni hoi ki brio apa ki riam ki be ki ya cekum kapor sampai hukum jadi sir ke kriat hukum jenong siteng mati ambul ada pon sini ru apor tu kaida polio pak pelong kas ep nu lihat kan laj aku ka kecing jopo na di semua ka kedo dulu di kubin su kata te kawei ka syong hajing le fut te kumno bangin laj pen sma te kadlong betang ka servicing te sibu bila phong kumtu katu kat ni benai katu kat ni snam yo kala sma te wan biang hang tu ba bi pasu hale servicing biang tu ngidon ka servicing ban mi penle ki jaket ban laj ban sma ban laj ban kamtam gi bala kho la ei ru ngi pen mai biang taban pen sma ru ban laj ka sma ru ngi pen ai biang da ka polishing ka ba pen sma ubi te tangkum tai kita te dan diberi buat Pak Suwiti hak repair dan yang berhak kapil Pak Wonder yang nangat goreng bebat semua kudu kila no ka wei ru ka dei ka menyi kata yang bangan pen sultanat gi customer kabarim ba ya iya ki ong bangan berat no kan ne mentoi syu ndai iwan nang ni hadin dangal de penle de pen bha manga yong ade kane kala bha biang ngami kop syu ka dei ga jonga te ya kane ro ka wei ka men ba ya kabarim ru ngapen themai biang ala ya kata ru ban pen themai biang nio i bayan ka fungsi tu ka item lah kan ba trai diberi kuno kiwan ki kuat ba bakin phong bakin ne ba nasi lo ko do kelak ni pala do atau kuno kile ka jingkwa ya ka wei te kamtam ki senrang te ki kwa ban ne be ja ka mar sisin bala thit ki kwa ban ne ndai kasyong hala ka jong kidon di baong ba dah lene selam pelat ro ngila khaj no bangim sutenat syu dai kidon baong ba ani ngi dane arku selam ro kalong ni dai kasyong ya ki customer ka jingkwa ka jongki ya kata te ni apa ki ba bariam du bobek mata ki bopong mata ki ta betul ki banyak nya ki balik konsol ki ko ki ada yang ini kane ka wei ka ba e bha jing sha gine ki ba kam kwa kane ki concert e ba kwa ki da marmaki teng teng ki dala subu no ki wan kum ki nong ruai chane ki kwa ya ka tu ka design ba maki ki phong ngir ki kwa lang ya ka tu terus kam tam gitu ki por ba ki don ki concert e ki kwa emergency ya kamar subu no kum bawan ne ki bala dep ki nong ruai tai kita ki por gibun bang ba ani ngi kwa ban phong to ka por te yang ngi bat ka de ko ba ba ka tan mar ba ngimla ban pendap kat kum ka jingkwa jongki sibu no menta gi don ka konsa tang sita yo ilawan yang ngi menta pendap khanang mo ka ne ngi dong kam ba kate ka de ko ba ba yang ngi ba mangi ro ngimla ban pendap kat kum ka por ba biang ya ki ndagi wan sibu no menta ka don ka konsa radin si bena gi wan lupa no yang ngi tengila ya kata kanda kata ka jingkwa ka jong kiro kata ka dei ka wei ka ba ki jingkwa ju customer yangi ka ba ba marwa ka design ka jong ki hintu ki kwa jat phajat mar ki kwa phong ha konsat chisin lano ki ang mangin phong ya kani te ka jingkwa jong ki ka design nang to ka dei ka ba ba yangi ba kila tang ba yak ji mangiro i basu tengi haban try kan bala yang ini ya kador ini yang itu ya jingkwa semua dulu di odo kador ka syong hala kalau kejong ka jingkwa ju customer lai te ki kwa ba ka batat lagi ndai ngi haban pen i ya ki makane ka dei ka piole da ka material rong inom yo nang ni tengi wan ra lut na bar bet bro tegi ang tentang ba ane ready made ngi yo kata ready made te tentang ba bi da order gri witit ka ready made inom yo syu ka piole da la da tang wei arteli ka pitit pi yo piole da terus ka wei ro ready made kita gi senar ka company kila senar ki lak teli sin sena mangi pada ngi senar custom
Kaba pikwa mo pika wing sina betang kata ka wing nam sina ar lai teli to ka design. Itang kata ka starting ka jongah ni ta ka price ta kanang duna ba ban ya kenda. Nama ka starting ka debe sanajar sejrong. Perlu Te kayo kahat kalong ba? aya ka ba menta ta ka yo ka hat ta ka yawan hi ki customer maginang ya sutunat. Iwe customer ro idang wan arteli lai teli ki jaket idang wan mali yang basutunat apor dapong ta poli euro unda shit han tagi ang ka finishing ro ibon ni ang maka kami biang hi ta we customer kidang yawan arteli lai teli ki jaket ta jaga ba hadin dengim tiap ya ba menta ta kanang biang hi ka yo ta Ini minta bahan kedua ini saya komunik kam bayan trade kam sini macam kidang juga mah. apo syu Meghalaya hi ta ginang duna ba po Meghalaya ban tray gini kam sni nama ki dang buni ba wan ra na sabar hi ya kini ta Si Juliet yang berbuat jengkir mengaji company justru seni bersu di ini jingpong mah si Juliet yang banyak bentuk benua semua Nai kata te kanang letang kawai na po sanai. kayak Te company ngam kan mau syu dengan sa wat bing jingti begitu mamenta kanang mudlet biang te na po Amelia amat ro kawai ka company ngabalet na po sanai te hangtai banga sa sim sni ru kadai ka ba ki form ya ka sni ki dying ya ka sni kadai hangtai te kala mentakan mudlet biang ban visit biang apo Desember ne Januari ngaban late visit biang nang sai apo sanai kata ka ini bang kita kadi kayo grup ya biak yang ya takariam ki judan em kiri dengan ke ofisal berjuang dan waktu di gila bun ba bagi offside gila ya bun ba ibabun ro hi ki bun hi ki offside nang ni ta jong sni bukan ayo kita pakai bisa susahkan kemudian buat keni sebentar serta hidup seluruh ban yang macam tidak baju ini skill baju yang teknik skill membangkit MSDS jadi pula posnya kemudian juga memaksakan ini bukan yang gerak tadi kata ka wei ba ka ba e ba yang ni namar